Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Ka jingtheng kali haki benta kathan mot pran kalalong kabashir khai bah janman lagasngi ha kaba kaladan ru ka jing o jingnam na ki babun ki pat ba ki basong kali banlet shala ki kam ki jam ha ka jing yo banyakren bad president ka mot pran auto rickshaw owners and drivers association uba Ivandul Marbanyang uloong banakaliang kakenhun haringkat ka jing etrilang bad kador bar shnong maukhar kalabu da we ukana uban yarap ha kaban penyat yaki kali ha kite ki benta kamot pran bad ong banakaliang uteu khana ru ula persyang banle yala ka kamram uba Ivandul uloong bakamot pran kamde ka jaka penyang kali ha padeng surok Henry ki deitang Banshu penhiar yaki nong shong kali bat banyat no aknang bakan om pensakut pat yaki kali ki babut nadien bat kabawan ra pat ya ka jingtheng kali ulo ong banakaliang ka association kala lang ringkat bat ka dorbar shnong sosun mission compound bat maukhar banyale kat bala banweng ya kiti ki jingtheng kali ha kiti ki benta da ka bakar pat ru ya ki taksi bakin shu penhiar yaki nong shong kali bat kin yat no aknang bakan dan than kata ka jing e ka bayadei bat ka jingtheng kali Shushu uba Ivandul uloong bawat nakaliang UMLA kanot shilong ru uba Adelbert nongrum ula tray shitom bat shimkhia bha kat bala banweng ya kate ka jingtheng kali badha ka jo kapor ula ra ya kate ka mat hapo ka shipho dorbar kabalalong hapo jayaw padeng banyakren bat yathir halor kate ka benta Jakarta ngan kam batai ya kani kalong kumni nakaliang kejongi ngi judon uwe ukna pijui bangi debu dakas kebadaai nakasnong mokhar bat ngi debu ba ukerteng u isi khat usulai te mo u bapli kat bala nakaliang kejongi bat mo u ula persyang kat bala ban pelat ya kita kali ke ban long ke ban yangiru kanum penthut bat ikiweru kan yat bet tambah ha ka jing deng ka kali ka de ka wei ka problem ka bei ba hang tu hapo junction wat sungai ngapan map na traffic department na ki police department juga traffic branch ba teng kaduna ki ong kaduna ka manpower kamde ka jing duna ka manpower long ba phi bujli ya ki hang tu ya ka routine ka jongki kan khamsuk teng dodon pulit hang tu ki khamyat khamsuki tangpa don kam ki pulit ki badodon kata ke ban bakin trei hok ya ka kam bakin pelaj udbut jingsa hang tu kadai ka tung hapot mot prani kadai kamde ka jaka ke ban kin penyeng stan te apreng surok jingsa ki dei ban yang baik ki dei ban suwan kin penhiar persenjar kin nyaj no tambah hang tu hi ngapan map ni ki taksiru bangin hapi karan ya jing sisa ba dei maki ki ba pindah pek maman kapor hang tu pendeng kali hang tu ki blok na kapor sa kapor teng uni kena jongi ubabu ngi bu volunteer ngi da siu na ka asosian ngi da siu bat gajingnya trailang na rengkat bat ka dorbar snong na sun dorbar snong mission dorbar snong mokhar ni trailang ban le kat bala ban pelaj ya kan jing hang kali tambah wat UMLE ru kumbodan burom UMLE uba adelbat nongrum ubala trei sistem sisin lele ngada kelengo ngadi iyo uru lomba umdengi akran jaga jing sisa ngi iyo uru da katraksu da ketupia yang hang tu ngada pe ngari piudan hang ni ba adel bat nongrum yang banse bangan hape magat ila i da kamat lajong iba adel bat nongrum ila ra ya kani ke problem haka sipau dorbar bangilalong apo jiau pedeng bangilaya tai ba ka sipau dorbar ka bagen thuplang ya kani ke benta ke badai jong ke sun commission ke mokhar ka wathabru ka wa indo karsam thia ngilaya keren ya kita wilayah Tairu ya kita hak bentar ke bodon kamba tambah wat IMLE jong ke not silong iba adelbat nongrum ru ila sim khia bhai kani tambah bomban CPE PE la ka jong khmat hindayat nang tu itu ki taxi bayang hang tu da ka jing skong khia men sim ngahap keren ya ka jing sisa de lada maki lada ki penihar persenjar bat lada ki yat no kanumdan than kata ka jing bat sakaweru ka kendiat ya kani ka bentar ke ban yo ban parking ban hangnu ban penyeng ki skuti penyeng ki bike ban penyeng ki kali kadai bandon pindah khen ba ya kata ya ka pindah khen ya ka jingbun ya ki kali private mat kini ki kali kamai ka jingbun ki jingsia pindah ya keren ya jingsia ka khambun ki private ke baban ya ki kali kamai